Kiro try viewers ngai share na YouTube bat na kaniga Facebook nga ai khublei fi sai sin pat akar tang bat syang tamu Jesus Christ nong paniam bat nga ai ngo yo try ba kaniga YouTube kala long ka jingker khui ke babun ayo ban penduai ki pat sibun ki basya te syakum hagi jinglin basni gila yo ban ya kenduk marmat ban ila yo ban penduai bat kalong ka jinglat lut gila yo ban em ka jingem ka ba lat lut te ngakwa man kran ya kawai ka topik ni bat kata kadai kani ka batik marau bai ki beriu kani kadai ka wai ka pop ka batik marau maram tang kata bat kani ka pop kan sapen poi dujok ia ki babun bakata kalong ka jing syap tien hot para banget piok sngau ya ka badai ka jing syap tien kadai kawai na ka pop ka bau bleu easily bat la tho aga ktin jong blai bagi tagi ba syap tieng u blai un sabrat sya kata kapung kading ti nginya puli nagi kitab jing penpau arpuai kalnong ga bapra kong kumni kong hanrai yagi tagi ba syap tieng bat yagi ba met bat yagi ba ijli bat yagi ba penyap bat yagi ba keret bat yagi ba aiksut bat yagi ba mani blai thau bat yagi ta barok ki ba lamler ka benta jongki kan long ha kata kapung ya ka bathang da ka ding badda ukendak ka balong kata ka jingyap ka ba piong ka khat ka prang hanrei ya kita ki ba syap tim kan mau para banget bun sin gibri di bakala ki snothu ba ka pop jong ka jing syap tim ki penyaring kat bat ka jing snobret syong khop mating man keren ya ka jing sisa am kwak man penmong ni giwai yo ngalong sarong para banget wat lek sutu bakala ka pop jang ka jing syap tieng ngim dei ban sutu bakala mat ka jing snowret ubriu la ban kren ya ka jing sisa da ka jing slur ba udan ya ka jing snowret khambun sim pin pat wat uyo anes nong pen baptis ude ubriu ba snowret Henry ui uang kumno haba ui ya ki farisi bagi wan syaka jeng penbaptis uang hei pigi kun gi siu gi pesen mano bapak wan pi tu saya tau so jong ka jing kala ka bamut ada para banget dai keren menta de dawan yu anis nong penbaptis inong au tu basarang bameng bakeren palak put ini dadan apostol Paul mentau nong ada khor pala tu apostol Paul mendan gajing snowret hendrai para banget pinlap ki beriu bonsin ki bas snowret kidai ki bakren ya gajing sisa namar ki iet ya ki beriu kim kwa ban pensadum pi kim kwa ban bu ha ka ignorance ni kata gajing kadum hendrai ki wan ban kren ya gajing sisa jong ka tin jong blai na kata kadau khambun sin gini ki beriu ki bas snowret ki bakren ya gajing sisa pi ia ki kum ki beriu ki bamang ki basarang namar utap matla setan Piu Jesus Christ ru lada dei ha pertai ka mentagin ong bau Jesus Christ umdei ubri basawret na marbele ukren be ka jingsha bunsin ha boy kendu bagi tigi farisi tenang-tenang be wa ka jingsha badda bandai ha por mentagin ong ada titu bam buram ni nu harang ong fi para banget bau Jesus Christ uit ban pelat ya ki beriu na ka jingdom tengar makwa manhika yang ni ka por kat kum ketin jong blai baga jing syap ting para banget kam dei na blai ka jing syap ting ka balong negatif nyiri ban syap ting tang yo blai ban ken riak na ka basniu kalong ka jing syampang ban syap ting yo blai kalong ka jing sedang dei bangi ting ko tempan yo blai roi bangi buram yo blai bangi suthu ulang blai wa ye bangi suthu ulang blai ubakhut pi na haka shiti Timothy finda blai ublai la kren syah tu upol tho syai shiti ka baar shiti kino Timothy belong baning kong khat ka bah nyau pin puli nang ni mo to ngin dayalat ban puli na mar kren syah phanga jing syap ting uang kabaar Timothy gal nang banikong takhat banyaw ko ang namaru blay shim la ai hangi kamen sim ka jing syap tien hanre ka jong ka bor ka jong ka jing ie bat ka jong ka jing le atkar bat jong ka bor jong ka jing ie bat jong ka jing le atkar
pi mentang im akan ika slap percaya pi ini gibri kisah senam ta kia senam kia kawai gajat menriu kaya peniap ya kawai gajat menriu mendai tang hang ni hari khasijan tia jong inrai hakalang satlak ka percaya namar balai utrai umensim jong jing syaptim lada ubriu udan ya gajing khan atkar nang pi lada ubriu udan ya umensim jong balai unum syaptim udan ya gambor halor ladi udan ya umensim jong balai udan ya gajing khan atkar tegajing ya syok ya dat gajing ya peniap kawai jat menriu kamdai na balai kadai ba nidan ya umensim jing syaptim hanrai lada nidan ya umensim jong balai ngin keren ba ya gajing sisa bat kan ga jela jungi kan long ga belaya da do blai bat kin mi ki bri ki bakran ya jing shisha ki ba em ha ka hak bat ki wei ki jet men rew na ki wei ki jaka kinum shlan ban muslia ban le kelumar namar bangidan ya kata ka ikhtiar am da kita ki pat ya pom jungi rengi dan ka ikhtiar ha bor ni dan ikhtiar ha ka ban keren ya ki ga jing shisha bat ki bri ki shenran nong pi bat nindan ka jing yada na ublay naki angel ki jong ublay habang idan ka jing syapting ka bakan jaman sim ya ublay am ka jing syapting ka banawan na setan bon sin ka jing syapting kapan pra ya kalong yeng long sem ka jing syapting ka ba long negative ka jing ya tharai snew ka wan ra ya ka jing syapting ru bo lok u tharai snew ka lok ka ketengah ka tharai snew tengah bat ki poi syaka jing ya syok ya dat namar balai kidan kamen sim jang jing syaptim kamen sim jang jing syaptim ru ka trei ba haki runiam ta sngi syaptim ban kran persya ya ka pop ya ka sniu ka sme ka badan haki niam ki rukam ki syaptim bayo ki briu ki thotno ki mi no naki kim tre ban kran ya ka jing syabat kan ka pensak dum ya ki briu ba kinum mi na kata ka jing long pop kinum mi ban em kata ka jing em ka badai kat kum ka ketin jong ublai ki syapting bayo pi bun jat ki jing syapting ki syapting ban pen ko ngo ya ka ketin jong blai kum bakalang lada la hikai na kan ka ketin jong blai badai ban le umta hanre ki syapting ia ki para beriu ban pen ko ngo ki syapting ki bahyang basam tentang utengah syapting ya ka tengar ban keren ya ka jing sisa bola tip baka ka jing sisa jong ka ketin jong blai re bau syapting ko tempan ya la ka tengah trek ban keren light load trek ban im light load kat kum ka ketin jong blai kita lagi beri ba syapting ya ka future di syapting khu slai du kam du jam dai ban bam pi kata ka jing syapting ru ka penlek kelumar ki kita lagi beri ba syapting ngala he ka kerta kinong ngampat ya thok syong kurim ba kata ka jing syapting ka penlong iki ban shim decision kelumar kiat kelumar kilek kelumar kilek rapor bakam dei kaya ka jong ublay bakani ka wan ram ka jing bangin lat na kani ka pop jong ka jing syapting ni dan kamban syapting ya ublay habang ni syapting ya ublay mat ni kiar na ka basning i ya ublay ni ting buram ya ublay ni sedang ban duai ya ublay ni sedang ban kuliah ka ketin jong ublay ni sedang ban im bat nim dan syu ka jing syate syakum ha ka jing syapting kung papi abang Quran lang baga ni ka YouTube na Quran ambang isi ino abang tian ray mga Quran ya ka jing sisa na marum mensim jong ublay la shimno ay ka to ka jing syapting ban Quran ya ka jing sisa kibri ki syapting ban pen kongu ya ka jing sisa ki syapting ki niam ki rukam ru ki syapting yo syabe ki syapting yo syakan tat ni bahyang basam ki syapting ba yo kan tat na imai pa hong yi ban buram ka tin jong blai ka ong fi ki kun tu ko ngo ya ki kmi ki pa ha u try kan mau how try lada ki kmi ki pa ki senang fi kat kum ka tin jong blai fi di ban ko ngo iki fi di ban buram iki fi di ban pon ko ngo halor ka ka ba ki le how try rei lada ki khang persya ya ka ba bha ka ba dei kat kum u try rum tin jong blai pinhaman perkhat ya kata hatu pipen ko ngu yo try ne ya kibriu ki jong apostol Paul baru Petrus sabaki lalet ya lap haga spa snem ga baningkong haga bas spa snem ga baningkong ya lap ya Jesus Christ bat lakhang persyak da itu ki jiu manong pi ki reuniam jiu bat buat ru da ka sarkar himarum mo handai kim shim la syaptieng ban yalap ni jing syaki ong kabhai ni
bangin pen ko ngu yo blay banya ba pen ko ngu hibri uji sukres ruang tu pin syap ting ya tau balak ban berat ya fi mat bat men sim hadujak bani ya ka ba syap ting hibri ki balak ban penyiap tang ya kan ya mat changi tinggi dan kam ban song tu ni ban mi no nak katakan negative fear nak jing syap ting ka jing syap ting ru kalong ba hibri kim ki syap ting ban tray ki kam ki jam joki yo ka feel ma kila bu lupa ladang alek umta ngan safil ka plan ngan salek umta kila bu lupa ka jing syap ting bat kimnu ban jam syahmat rai ladang isyan ya ahu blai nila jam bo blai ka jing syap ting unweng nok nangi bangin dan kata ka jing syan ya ahu blai kata ka confidence ka jing snow scam ka bakan jam sim ka jing snow scam how Jesus Christ kidan gibril hibla kala ka bamut la ture akiban kala ka bamut ila apply yu ikpat rekim lat na ka jing syap ting kim tere banwan sa jing pen baptis nomor ki perkhat lupa la dan alet yo ngakelan biang yo ngor biang yo ngalong kumta hadu kata kidan kim pat lat na jing syap ting ta jing syap ting boleh wong hak hamat e hang ni ha kitab jing pen pawang kita gi ba syap ting ka jaka juki kalong sa kampung sa kalwarde te hang ni aku banawi pi hatu pi syap ting ya boleh na pi syap ting hibriu pisap ting ya ublay na pisap ting ya uksu lara ngipen ko ngu ya tinjong blay unson ai ya mensim khut hangi bangin mi no na jing syap ting perkhat ki briu ha spa snam ka baning kong kini ki kristan ki badan ha spa snam ka baning kong ki lahap banyalap ki yalap ya Jesus Christ ki yalap ya gospel ki yalap ya ka hima jong blay ki hap bandu no ya la ka jong ka jingim Stephen hap banyap martar da ka basya len tamau henry shimla syapting ya ka jingyap namar balai namar kadan ka jingiet jong Jesus Christ kadan ka jing slur ka bakan jam sim bagi tip ba ule ya ka badai ule ya ka babaha ba andau la yap ru ka jingkhang baneng galapli ni tu pi para banget baki ngiem hagi sngi ke bae palat mentabat kin sadan ka jing pensitam ben biang kombalong haga spa snam ga baning kong ladang ngiem kat kom ka blek tin jong blai takadang hapan pen krek lupa ya ka jingim ga bakan jam sim hap syong ga jing dua hap syong baka jing syap tieng kan mi no nang namar ngim tip lano ngin lano ki jing pensitam ben kin wan ki jing ki snam sni ki jing ki bakhra baik tang habawan covid ru kat no gibri bamdan yu blai ki syap tin tat wala ki lalet shgi yang mani kidan nrai habawan covid ka tanra lut ki syap tin namar blai kim dan sisa Jesus Christ nrai la pila dan yo Jesus Christ na pi pinum syap tin gini ki ai habawan ki eryong pinum syap tin habawan ka khlam habawan ka nam sniu habawan kinu pidan u blai lara pila dan kata relationship kaniam ka relationship au Jesus Christ nang kani ka jing syap tieng kan syap no sabar fi nama tinjong blai naka city jong Yohanes kalnong ka ba sa ko maningkong Yohanes kalnong ka ba sa kat khat ka ba khat pra ko ong kumni snap man puli pi ko amdan ka jing syap tieng ha ka jing ie Henry ka jing ie bajana ka syap no sabar ken ya ka jing syap tieng naba ka jing syap tieng kadan ka jing pensitam tiu tau ba syap tieng syam la penjanai no ya u ha ka jing ie mo ni it mangi ya u na baula it shwa yangi mo ka jing syap tieng ka jakno ha ka jing ie jong Jesus Christ la da pila yo mat ya ka jing ie ka ba shisha na Jesus Christ pinum syap tieng syu banyak ya tin jong pinum syap tieng ban syak kan tat nagi bahing basam nagi parlok nagi parajor nagi ki ai lada pipen ko ngu ya tinjong belai kata kalau ka jing shisha uweng no ya kata ka jing syap ting sibun ba ki beriu ki badan ya ki kerdan hakiniam ki rukam laya discuss mat ka Bible laya lap ya ki ko ngu da ka khli ki ong ka dei palat kin la puli la snu thu hanai habawan ban ya thu iki baki dan kam tang ban syuko ngu ya khli nre bandapan ko ngu tinjong belai ka palat ya ki namar ki dan yo mensim jong ka jing syap ting kiong bala dang akren ya kan ka jing sisa ngan sadu ya ka kerdan ngan sa syak be no kiong bala dang apen ko ngu ya ka kerdan ka palat nama ngala dei unong yalam mau lek sip dan bapedang napi yang ni ki bapet ki bang syapet ya YouTube jong api bang akren be ka jing sisa kala keta ya pi pila ya khsa ngai ban pen ko ngu pat ya ka jing sisa pi syap ting hi beriu siap tim manu ban psa yang manu ban yu dengan ong ya para banget hatu blai umlak ban psai pi la pilek kat kumane ketin jong blai hatu
un ino pi wat yaki sim banang upsa pi da jing syap ting kalong ba pi penlong belai yaki brio pi penlong belai yaki niam gir kom pilong penlong belai bat haba pim syania belai pi syania aki pi syap ting ban le ka e ka ba belai wa ba deng tau belai wan ga jing bitar ne belai namar ba belai kwa ban ai buram hau no brio kwa ban penlong belai yau no brio kwa ban dan kanu ka yangi ki beri bangin mani belai thau yau brio bangin syap ting no pi wat ngakran ne kani ti wat penlong belai thau na sui tu ya jing shan re belai sa belai da sim da puli ya ka tin jong belai ka e ka bang hikai wat syukok ngu dapen kok ngu mentang ban syu kok ngu pe ka tin jong belai kok ngu la da pi syu sngau na kani ka YouTube kini ki Facebook ki bang yalap ni kini ki ai la da pin pun kok ngu ya kata tin jong belai pin syukor da la DLD yang an let bat pi Steve Jacob la fimngat Steve Jacob kal nong ka ba ningkong kala keren sya ya kata pan ka Steve Jacob kal nong ka ba ningkong na kani ka Bible ka khat ka ba arfuai kong kumni kong nabakumta habala bu no bat ya ka jing tiet baro ba ka jing slay ka jing bishni tu pin priang da ka jing jamnot ya kata ka tien bala thung ka bala ken ban pen em ya ki min sin ka pi ya kan tien jong blade nak ta ka da ka khat ka ba arfuai kong tolong pi ki nong le ya ka tien bat am tang ki nong slow da ka ba syukur no ya ladi na bala lada unu uyo snow ulang snow ya raktien badam unong le uni ulang kum ubriu ubak mi tu ya ka khamat ka mat chu ha ka yet khami namar ulak mi tu ya ladi bola let no bat kum ni ru kulak lep no ubak kum no u la long andoi jaru ba ya khmi tu shaka hukum bajanai kabaka jong ka jing pelat lut badu yai ne uni haba umlang unong yok sngau baklet no andre unong le ya ka kam ulang ubasup ha kata ka jing le jemu na kata ka daw kti jong blai ka ong bangi dei ban pen ko ngu inum long tang kinu yok sngau pi wat su snap ya ni ka YouTube jonga tang ban su pen ngan entertain pi nga ngam khat ya pi ban ba pin snap ya ba kan su pen bang ban entertain re pen sakut sa haju ba pin sne asa jung re na kersiu thia ya pi da ka ktin jong blai da ka bor jong men sim khoi to biet la dia ka tin jong blai pen ko ngu ru ya ka ei ka ba ka ong pen ko ngu pin sai isi bon ki jing ker khu pinya i ki jing e ya ka ding ya ka om blai unong ino pi gi bri kin kentat ya fi ngala dap ya ka jing syak kentat ka ba e nrei u Jesus Christ ngai ro utrai ba hapeng kita ki jing syak kentat blai priang ya bo wan lampat digi para shisha ki banget shisha ka tin jong blai wan lampat ban ya ka bangala du masya ngadu ki parlok wan lam di kiwai ki basisha ki bahayang basam ningkong kim trek ban periang ya ka iga male namar ba kare ka jing syak e thanrei mata aingu u blai la dan ka tu kat ni ki belas ngau tu ki ong ka ei ka piang ka de ka nong rem jang jing syak ting blai tena mata ka buram jang u blai ngin das ngau tu bahai ka ni namar u blai simla ai men sim jang syak ting wong pinyo diang ni ka bor ada lawan men sim bakut pinong kinong pla hajudia Jerusalem bat Samaria bat hadu ka bakut ka percaya ro itu ada like share bat subscribe dengan video na mata ka buram jang try ya ro try